ba ka RTI Act arjasan ka claim plelan ya i first appellate authority ba in court hearing khat khandai la siu tu lo na ka pisa jong pai ba hatu pai ba don hok si yanu la siu khandai kan khat khandai lang ki thung yau ABC ki thap yau FKJ kad bamon working president ga khon nyo trip national awakening movement khnam oba Thomas Pasa ola syakot house secretary ka secretariat administration department hadin bagra pan jing tip ya jing don bat ki gerteng jong kitu bat rei seudos ngi ni daily wage ha secretariat ha bakren mentaka sngi ka pratrik no bra ajapsan oba Thomas roong bagaseng ka kwa ya ki gerteng jong kitu bat rei seudos ngi ni daily wage worker ki bat rei ha secretariat hak baka soka ka plut kumba khandai lak tengka manu benai na ka pisau pait ba ula ong ba la pensiai house secretary ka SAD ubla kot haji yaki halo kan ni jingpan RTI ba la pensiai ru ba ka jingpan RTI kam hab ha kendon pra ka RTI ak ba Thomas ula ong ba lada khat khandai lak tengka seu trup na ka pisau pait ba hatu pait ba om don hok ban tip ne yo kalek pen ban sya kepala jongno re jongno ula ong ba khnam kam sya ban pendon kam bakla ya ka pisau pait ba bat ula keno ba ha kan ni ketnat ki thung kam yau A B C bat ki tepat yau F U K U J kan bamon bat kani kam dai ka rukom ban le ha ketnat soka ula ong khnam ka pan RTI nama ba kwa ban pen khoi ya ka bamsap bat ka rukom thung kam ka bakla bat kam don kano ki jingkwa simen ban pampi la yo ihi bat ila ad bak la pa ka bor hakabang ila file RTI hani ko ka SAD department hani post secretariat but haka khap ba banungkong nakaliang ka jongi ngi kwa bantit ya ka kerteng jong kita ki batai daily wages ki badan di spangut hang ni po SAD bang inyo jing shai nakaliang ka jongi henry haka khap ba banungkong nakaliang jong PIO ki klem sim la ban ai ka ta kerteng ba ngila pen pau ba ngim hun ya kani ka jubab jong PIO kat kum ka jing ai bor jong ka RTI Act section ka khandai ngila file ka sya ka first appellate authority but hadin katang ina ka first appellate authority ru kadang ka jing simsting tengi file RTI biak maka jing sisa ka ngitip bi baki don da kispangut kidong trade daily wages ki batray hakani ka department but ye kini kumbala julongi la syutung kat bakiman la syueng kat ya kiban kat ya bakiman kide gibrig ba le sira tung da ka da ki politician lani kilong he am hai tena kalian ko jong ngi kwa kata ka jing shai gawai ngi kwa ya ka kerteng jong kita kibriu kiba ka SAD accounts ka siu tulang man lau bunai but hadin mangiyo ka juba na kalian ka SAD accounts ru ka khamsim la ban ai kata ka kerteng hadin na kalian ka jong ki kila shuai ba hawai bunai nuksa ko mangan ai hau bunai April hajar afusau kidon sispa life fundai ngut bat la siu tulap ye kini sispa ar fundai ngut ka bat akot cha khat khandai lak tam lani ar pulak duna si benai bat ter manu benai ki don kini ki akan ka pisah ka ba daki la jan ba seki ar pulak khat khandai lak bat kila don kini ki nong trei manu benai do ki pai sispa life fundai hawai benai sispa ar ho benai ka don ka jingep her haman lau benai tingi nakaliang ngajongi ngi pa ngi pen pau ba kai ke bang ni pan nakaliang ka SED ka khemla ban ai ya ka exact information ke bang ipan lembaga RTI Act ban ila file ya ka first appeal authority kat ku jing ai board juga section ka khandai sa i first appeal authority but menta kasni ni dokumen ban nakaliang jong i first appeal authority i secretary juga SED ila ai ila khot yang i bangin ye kendu halor kene ka complain ga jongi hoy ing de kerne ga jing sisa ba ka RTI Act arjasan ka claim plelan ya i first appellate authority ba in court hearing kanum kamdan ka provision na pokok RTI Act ban court hearing la si ka dai tang ha kardan jong i chief information commissioner hearing isim pa de kane la da kamdan ha pokok act ru ngiwan namar mengisim ba kane ka jingle ba jing secretary iba kwa e ka jing shai na ngir ba file RTI ba ngir ngi kloi ban wan ban penshai ya ki query ki ba ka department ka don ban kli nangi ban ngila dep ban ikendu e secretary mantan but nakaliang ka jongi hi haka bang yo ya ka query ka ban ko nakaliang secretary ho ila kali ba ngitip ni am sapang section 8
jong ko RTI Act te na kali jong ngila jubabi nghoy ngitip nomor ka section 8 jong ka RTI Act ka prevent ban ai ka tu ka ne ki teli ki information ki mengikut ki personal information ka restrict kendian ngimla ban pan RTI ya ka personal details kuman ai nuksai ka bank account jono ngamla pan RCI di hendai nak leng ka jongi ngila pensai ba kini ki ka RCI ka bangi pan kam dei ka personal information dei ka official information ma kini ki official jong government na ta kadau kani ka jingpan ka jongi kam ha apa ka restriction jong ka section 8 jong ka RTI Act but nakaleng ka jongi ngila kran ru si secretary ban pensai ba kata ka nongrim ka jongi ban ngila ong ba lada khandai lak la siu tu law nak pisa jong pai ba hatu pai ba don hok si yanu la siu khandai lang ni kali chapla jong no malada ka department ka feel ban produce leban ai kata information yanu la siu kan ka pisa yo kala ban long ba kan ka pisa kali chapla jong no le sekarang corruption ka bajurang dia nak tak tahu ngikwa ban pun khui tak tahu ngila ong sekretari bang ka nongrim bajong ni kwa ikni kerteng khamba ngin wiped out dia ka corruption ban penting kenapa onom don ki ba halor ki bahan ki ban penungkam bakrai ka sampai ba lan ni ki ban penungkam bakrai ka bor ka itir ka joki nomor hang ni po department ki thung yau ABC ki thap yau FKJ kad bamon ti kaning ka lesi kam dei kom trekam ka ba itnat po itnat sarkar kham tam po sekretariat but nakaliang jong sekretary la apan jing shairu nakaliang nangi hakabai la kali ba balingi file kani ka RCI tingi la jubabru dak kenting ki basai ba nakaliang jong ngi file kani ka RCI naman ngi kwa ban pun kawai ya kom thongkam ka ba bakra hak department ngila ngi kwa ban pun khoi ya ka corruption ki badon ki department dei tang kata ka nongrim ba ngi file kani ka RTI nak lihat juga kamdan kono jing mentoi simat bat ya kani ladang iyo ya kata kalis le se kindon kilat klinti bangin habis song perkat kum kaseng pada bangin sim pada ke sejam ke baju khmat bat hadir kena je kono nak lihat jongi ngi pen pau baju kemen nomor mental le se kanum don su kata ka misunderstanding ke jing susu bakala halor kitu ki jingkeli ki jongi verbally ngila ada pentip si sekretari but in writing ru ada pai tengi kmilinti ba menta nakaliang jong ke SED kan penpoi hangi ya ke information kumbangi lapan thik kenapa kanum dan than kata kajing sabai ka porte ka jong kiru ka jong num sabai than ka por man berada ni persyang ban buri ni persyang ban ai ki jubak ki ba bakala ka sabai kai ka por kumbangan ai pidang sian dong anang yo ka RTI na po ka SED establishment hang tur ong kuno ka RTI ka jonga ong ai yang ka kerteng ai nga ka thup kerteng jong ki bure ki batrai daily wages hanai hang turu ka department ko angum no ngidon ka tangut ti i basic understanding ini ladang aku ban tip ka nungut ngan keli ka nungut TPI ka nungut kan hanai habang ong ai nga ki kerteng ngadi bunyi ki kerteng kan tengam tip balik kani ka jing persyang ong bai buri bai kapen daun no yang iyo ka daun i silendat malah ladam don ising det kumbangi pan ai bi kumta labi la khoi dengan kami inti bade hadin bang lai kendo sekretari ngidon kata positive mindset balik se nakaliang sekretari in perkloi kini kam ba in ai yang i ka jubab ko bang lapan haka RCI Act kun samla ki jongi ba sum dan kam dan jam unemployed lon baru employed ngono pi ka RTI jongi pangana la jen sispa san pau lagi ki sanction post ke thli SED ki thli gini ki post sispa san pau thli duna habak ki sanction post kidan but ki kana samla ki ba unemployed kidan ta balai ka sarkar kam thumti gini ki post tikani ki gaba ni songsi ba da kawai galyang ka sarkar ka kran isinai ya ki unemployed ka jongi da kawai galyang pada kim trek banyarap bat ki tap breu kat baki man maki tang ban mentoi politik tekani kor kom mingan ong pi kan paralyze ya ka sisar khadar ha ka stit ka jongi bat ka de ka wei ki man ka bangi hap baik ban pun khoi